Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ke National People's Youth Front Meghalaya kala pentep bahkan penkoburam iki kena pulih ki bala pas bah ha ka examen SSLC bat ke HSSLC CBSE bat ICSE State President ke NPYF uba wailat miki shila ula pentep bahkan ni ka jing penkoburam kan long na kabenta ki kena pulih jong ka East Khasi Hills District Ribhoi Southwest Khasi Hills West Khasi bat ke Eastern West Khasi Hills kibala banyo ya kani ka khusnam kinde ki khna ki bayo 90% shaneng ha ka HSSLC bat prapo percent shaneng na kabenta ka CBSE ICSE na kabenta ka SSLC kalong prapo percent shaneng bat yaki wei ki board kalong prapo percent shaneng ula pentep baya ki form la ban pentap link ba ka link da ka balet ha ka Instagram lani ka Facebook page jong ka NPYF Meghalaya bat jong uba wailat meki shila katarik bakhadu ban penpoya ki application form kan long haswa ka arpu sautrik ujemang araja apusan adam pediang ya ki no ki form hadien kate katarik Kublai Kiwaro nakalian tungi naka National People's Party Youth Front Meghalaya nakalian tunga kum State President iba Pher Manhawar golong General Secretary jog NPYF Meghalaya bat kejingin lang iba Erastus Nongsi ibolong Vice President joka NPYF Meghalaya ni wan hangne ban tip panaklian jongi kumsi benta ban ai mensil ya ki khon samla ke jongi ibala le pha ha kni ke exam jong ke class 10 ban class 12 tengi naklian jongi ki penkre ban penkup burong leni ban ban ai burong ya ka jingtre shutong ke jongi tenaklian jongi mila penkre ya kni ka facilitation award te yakni ka award ki bala ban apply ho naklian jongi ni kwahi ban ai khambul tang nisnyo thu khamtam hunu usnem ka percentage ka pass out percentage ka long ka he ba tenata ka daw ni labo ya ka cut off kata ka long ya ka HSSLC le ni ka class 12 ka long 90% bat shalor ha ya ka embos bat ya ki wei ki board pa kum ka CBSE bat ICSE le ni ki wei ka long 30% bat shalor nabenta ki class 10 pat ke SSLC kalong 30% bat shalor ya ka embos bat ya ki wei ki board kalong 30% shalor kita kidai ki cut off percentage bangi labo ya ki bala ban apply bat phila ban apply ya kani ya uling phila ban yo lamba ka ne ka Instagram ID jong ka NPYF Meghalaya Instagram bat FB bat kunjuro na ki social media handle na ka kejonga kum State President te itu kiba kwa ban apply sulek hantu la don uling pin open yo uling la don hi ki kiba pidai ban pendap ya ki jingdon kam hantu te anda bila ada ban pendap pisapha bat kejingtip ka ba don kam ba halor kene kalong ka last day kandong haka arpu sel terik ubnai mi usnem arjar apusan kata kemut ha uni ubnai hi ka arpu sel terik bat ngapan map mo na ipai ba ho ni kwa ban ai khambun kapor tambang isnyo tho nomar kini bon na pedeng kini hapan lek join no shaki school and colleges ki joki tenak ta kadaw nimla ban ai por khambun tengi kwa ban pendep shwa ba kin lek join tenak ta kadaw ngila bo e kelas ki aku sautere bat ngapan na napi baladon kino ki ba apply hatin jo ka aku sau ya kita nimla shuban pedeng te kani kani ka jingka part ki jomi hoot kani bat kawai ka jing pentip ka badon kambo kalong ba kani ngila divide haki 3 region namar ka jing no nam ta ka jing suk jo kina tingila haka Giant Hills region ngila dep ban penlait ya kini kiling bat menta ka singin penlait nam ta ka Khasi region te haka Khasi region ki bala ban apply ka dei naboro ki district ki badon Khasi region kata kalong nado ka East Khasi Hill Ribhoi Southwest Khasi Hill West Khasi Hill but Eastern West Khasi Hills ki bala ban apply Tonda pila depha ya kini details joki ngin sutang tip bat ya phi ya ka time and location ya ka jaka pat ya ka sni ka bingin pendong ya ka ni ka facilitation te kini de ki jing tip bat kini de ki jing persang ka ba mo na kalian jongi tengi kanma dan don kilo ki jing duna ka ne ka de tang ka jing persang na kalian jongi na mentam ai mensen syuk ya ki tu bikun samla ka bala tai syutong ha ka ne ka exam ka bala de daging ini penting tengah ai kublai pi bro kublai